ka channel hato phitap kapdyang smabha ya phi sha kani ka episode bat ha kani ka kanti ka channel hato phitap kanwanra shapi ya ka jingja ba khla tam ha ka history jong ka perthai shuwa bangin poi shakata ka banta smabha subscribe ya kani ka channel ba pinyo shibon ki jingkantep ba phla bat bayo jingmantoy nadu ba ka perthai kalasdang ki brio ki ladan ki jingya kajia ki ba harukam ba teng kalong ka ba ipau bit ladangi perkhat syapang ki thma bat ki jingya le ki balakhi na ki dau ki barit kum ki nuksa kaladan kapor ba kari El Salvador kalahir thma ya kari Honduras tang nakadaw ba kajing yale kai football hapdeng kini ki arteli kiri kalapoy sya kajing kulmar kaladan ro kapor baki sipay jong kari Austria kilahir thma ya ki parari bat kadaw kadai tang kajing buat bat khamtam ki thma ba uwei uperkhat ba kanyam jong u ka kham kraw ban ya kanyam jong uwei pat nila ban kubur balik si bon na kitma kilaki na kidaw kibasngo khna hendrei le si na baro kitma kiba phila tep phinam la ban sham kum kani kathma bal lakhot ya kani kathma ka war of buckets lani kathma jong kaborti bat hoot ka jingshisha kalong ba daki hajar ngut kilayap bat kadaw kalong na kabanta kani kaborti balashna da kading kani kalajia ha Italy ha ki Middle Ages hakum katay kapor ka Italy kalasya banta ha ki banta bapher ha kaba ka Northern Italy kahap hapo ka Holy Roman Empire bat kumta ki babun ki jilla kilalong lajlut hendrai kidang hapat ha ka jing peniat jong ka Holy Roman Empire hakum katay kapor ki brio ki juya kaja na ki daw ki barit bat kumta kaladan ka jingya kaja hapdeng ki jilla jong ka Northern Italy ha kaba kawe ka jilla kalaong ba unong yalam niam jong ka ukham kraw hendrei kawe pat ka jilla kalaong ba unong sensyar jong ka ukham kraw ha kini ki por bun kinong yalam niam kilalong ki bakraw batri ki baju bat ya ki kam hima san hima bat ki baju hiar tmaro bat le se hamanta kapor kan sngo thamula lada kalong kumta tiha kasnam khatwei spa anyo phunreu uni unong sanshar jong ka Holy Roman Empire bat ka kunhun jong u kilahir thma ya ki jilla bapher ha Italy ki badan hapo kajing yalam jong uni unong sanshar hadin kumba arspa asnam kini ki jilla ha Italy kilapya paramaki bat lami artli ki hima ki bahe kahima Modena hapo unong sanshar ka Holy Roman Empire bat ka bolegna hapo unong yalam niam haus nam kat arspa kandai punrio ka bologna kalahir thma ya ka Modena da ka batu artat de ya ki jaka bat ki puta jong kahima Modena ya kani kathma la yalam da uni unong yalam niam kani kala pening ya ka mensiam jong ki Modena bat lami uwei urang yale ubalas ngodam ya ka jingle don bor uni unong yalam niam ka kerteng jong u kalong upasirino bona kolsi uni shimlalong uriu danam bat ulas ngotho ba uhap le banwanra ya kanam da kani kajing temu ula perkhat ba unjap thma ya ka bolagna khnang ba unyo wanra ya kanam syakai hima jong u ula yalam ya ka kenhun ban lek paniap ya uta unong yalam niam hendrei tang maria poi ha bolagna uni unong yalam niam ula ai da ka order balada dan mano bayo ban paniap ya uni upasarino kenyo ka busket ka bahe ba ha usnam khatlais pa arpusan kajing yasun kini kihima kalanang jor
bat ha Julai jong une usnam ki kenhon na bolagna kila hiartma batang ya ki jingri jingdo baro ha kita yo banwan kini ki nong bolagna kila shna da ki kenhon ban hiartma shu ya kamodena batang lot ya ki yingskom bat ki jakari keba bat kau ha September kinong modena kila hiartma kensan bat kinong bologna ki haban pet kerat na ka castle jangki hakum kata kapor lami kawe ka kenhun na modena kabam shamladan AA banle kabalatmu pan pedri sha kanong ba bologna bat bantu ya kawe kaborti ha kajaka tong lani kawel kaba kisat khot ha ka kantin nongwei kini ki kunhun na hima modena kila perkhat ba kinshule birya hendrai hapdeng kini ki jingya kaja hapdeng kini ki artali ki hima kum kani ka jingle kalawanra ya ka jingle ran ha kinong bologana kibala perkhat ba kani kadai ka kampo ban pen ingkhong ya ka mensim jongki kumta kila maham ba kidei ban pen phaino ya kani kaborti hendrei kini kinong modena kila perkhat ba kadei tangka kam kai bat ka kambirya bat kim shimla pan phai ya kani kaborti kani kala pensat sia ya kamensim jong kinong bologana bat kila thmu ban herthma bat kila lom hadu lai puar hajar ngut kirang yale bat kila hirtma ya kinong modena bat kila ai tangkawe kajing dawa bat kata kalong ba kidei ban pan phaino ya kata kaborti kini kinong modena kilong kibarit pat hadu kata bat kilala banlom tang nyo hajar ngut kirang yale bat kilalet ha kani kamadan thma bat ya kani kathma latep hadin kum ka battle of Zapolino amsham lala bantep tikna shaphang ka buithma jong kini kinong modena hendrei wat hapdeng ka jingduna pat bat ka jingduna kirang yale kila job ya kani kathma bat ha kani kathma palat ar hajar ngut kibrio kila do yala ka jong ka jingem tang namar kawe kaborti bat kani kalajia ha kaju hi kasingi kalalong kathma kabasngo thamula bantang superkhat namar lakhambun kibayap ha kani kathma tang namar kawe kaborti ha kaju kasngi banya kathma jong ka US bat ka Afghanistan kathma kabalane ya kisnam layatho bakini kinong bodena kilayalam yakini kinong bolegna kibala sha job thma sha kani kanong ba jongki bat late yaki baro bat penlong ya kajingri ben yaki bat kilaboro ya kani kaborti kum ka khusnam jongki kum kalat ban penshrai ya kinong bologna bat hadu mentamani wat hadin nyos pasnam labu ya kani kaborti kum kanong muna lani kajingsa jingkan mau kumta kini kinong bologna kim simlayo sho ya kani kaborti kabalong kahok long try jongki wat hadin nyos pasnam Tekatu nilapoi sha kabakot jong kani kajingja kabakla ba ha ka history jong ka perthai ayu ba phi perkhat shaphang kani yatho da kaba comment hapo ka comment section airo ya ki request jong phi shaphang gi jingja ki ba phi kwa bantep khambania khnang ba ka channel hatu phitep kanyo ban ai shaphi ya ka jing panshai ka babania Smoba share ya kani ka video sha ki parlok jongphi ba makiro kindop tep ya kani ka jingja ba phla bat na ka banta ki we ki video ki ba phla bat yo jingmantoy smoba subscribe ya kani ka channel